Halo perlo kinong kerjaan kinong page ya kini video kejonga de ngan pen ip mentai kini video sepang une u picture plan mun tenong we ki khot ban keten kasi jongi lene keten jongi kir khoet teleng dong de mun une ja jingthung u bon bha khamtam ha jaintia ban ha kasi hi hajalla mekhalia hi barok we de Uzune uja jingthung ju long bat uju he jusan haki jaka ba long riat lene chiki jaka ba sharing lom kum to chiki jaka ba don bia lene ba sngam te u chat long kum sekita ki benta kum kita ki jaka te page pinyo i ya ba u long kum ne bat ni uja jingthung laju pedon kam ban chna dawai hakino kinoki rukom ki benta karkum kituki jing start jong kituki copyright lene kituki nong chna dawai yo kamtam une uja jingthung bon bha kam kamtam ha is jaintia pat kunjo ro chawar jaintia bon bha une uja jingthung te chonga ki jaka ne ha khasi jaintia ro usngu tenat bandon ne usngu tenat ban long te